shapi benta kasni mano bala ban yoi ya kabala syai amen tiga kerteng ngalabu kabansawan jongi kadon ha kajingmut utrai bat kabansawan jongi kadon ha kakti utrai bat utip lupa ya ki baro na kabenta jongi amen te kajing kai kamde kabajrong nilai ada pan duai pensyai la duai nam tajong la duai nam tajong piru te ka syong sa pi pat ba kedok nu kejong pi kalong la pli lupa ne em ba pin yo ya ka jingker khu leng ba ka chin kejong ublai ha ka ne ka sni te nya phai na ka chin kejong ublai nya pet na ki probo ka lenong ka ba khan riu ka de khat ka ba lai proverb kan riu kedekot kebalan dengan kai jai pi nama napdeng jo pi bon pidang sustang ban susakri utra ladang ice step yo reban bat dengan kuat pinda yo bat la kolong kindiat ai kan rung ha kejingmut kedon no jo pi bat pin lang ruan pentrekam bat kan lo kejingkur kui pi amen kakti ke jo ublai ko on tumno tu pentelon ya lagi kam how try ti jingmut jong ni on pen scam amen tu pentelon ya lagi kam how try ti jingmut jong me on pen scam tingis ngau tho menta ba ya ka ban sawan jong yi watang shibit ru ngimla pantip ayu kanja amen ti kabot ya kabala syai la hisni ngimla bantip lupa tinamar pangimla bantip ni hap ban chuai ti lot bet ya la di how try ti lada pitmu menta ban le kano ka kam pikwa pa pentmu ban le kano ka kam nama pa pim tip ba katu ka kam ka pa pitmu tip kan long ne kanong long nama ngim don jing tip ai ru em amen ti pi hap ban long kita gi ba pen sngo ba ya la di how try da ka ba pen sngo ba ya la di how try pila duai ken ya tu ka benta pila ya thu show try haba pila ya thu show try but haba pi duai ru om dei re don ki briu ki ba ki ong bala duai tang ba ki dang shu duai tang ka tu ka nesni bat ki la rai ki no ti ondala flop pat ka tu ka kam ki sedang ban perkat sniu pat yu try kum no ngala pen sngo ba yu try kum no ngala duai tang ba kum no pat ka ne kam ka flop amen ti hendai nga ong ye pi ka baning kong pi ha ban pen sngo ba shwai yu try namar om de re batang ba pila duai la pen sngo ba yu try la duai pila yo be ka juba te kam long kum ta ka baning kong hi pi ha pat pen sngo ba ya la de how try but ha ba pila duai pat duai bha lada yo snow bet da kasur te 100% pila ban le ya kata namar bonsin ha bang yo snow direct da kasur te ka dei shisha bet henry lada nga shu yo ipau ha jing pho sniu lade lada nga khan yo ipau pat ha jing pho sniu nga shu mudor ka ni ka kam kan long te bonsin ka flop no namar balai namar ba kam dei ka ba one direct bet no try te namar kata shuwa ba pin le ka no ka kam pi hap banda duai bha shuwa bat haba pila duai bha te utrai pat u bala tip lupai ki paro khoi kemut ba lada kam de ka kam ye pi ba pin le la se ko to kam ka ba pi thu ban le lada de le ka kam ka ba pi hap ban lut pisa shi bon lada ka flop ka ka don ka jingmong ka do anut amen te namar kata lada kam de ka ba wan no utrai un sa khang la ye ko to ka kam pin nam yo ban le bat wat nam snow si lada kam long kam haba klem pat ban lut ai ru em amen te lada pi sngo thu pi la pen sngo ba yu try ha ka jing sngo thu ka jong pi plus nang ta pi la duai ba taru ka ta ka kam ka flop te pi de bang sngo thu pat ha ka ta ka benta ba ka de ka jing tin ju ka ba uble tin ju ye pi te wat nam sngo pu slai lem ni wat nam khnyom henry uble un saplan pat da ko ka ba kham best na ka benta ka jong pi amen te la da ka best ru ya ro yu try la da ka best ru ya ro yu try lada kam long map yenga lada ka long ru ya ro utrai lada kam long ru ya ro utrai
namar ba lada kamlong de bu usutan jo ye pi namar balai pi layak hakalenti ka badai pi la duwai baharu pi klem rai kerki amen te henre lada pi la shurai kerki pat kam dei shu kata ka jing bakla ka jong kapapin perkat bakla yo blai te henre kede ka jing bakla jo pi ban rai kerki namar blai jongi ju bakla amen te ngai kelas ngopu ha kan ga benta yo dan mano hin sedang balik ya kanu kejat kam te saya pu shuwa show try bat dei tang kita pat ki ban sngo bhai try ki sngo thu ba try upen skam ya kata ka jing pu ka jong pi lada ka dei ka buan try kemudian kan sapen skam te pi sngo thu menta ba ka ban sowan ka ran ha ka ti jong try ki ha pa ni thu shwa ken yo try men nama mangi hi dalade ya lade nyiblong AUM te paro ngi hak ban chu IT lot ben ha u de la fi IT lot ha u pen nam bakla ha bajinya dan ti ka jong pi te men tai ni pet Ephesus kal nong ka baning kong ka de khot ka basaw bat ka basan kat kumba ulajie yangi ha uba ha u men ba ong pat pensiong nong rem ya ka perthei nang bangin yo long ki ba khot bat ki ba klem jing duna hak mat jong u ha ka jing ye ha ba ulala thong lupa yangi sha ka jing ting khon dau jisu christ sha la de hi kat bakum ka jing sngo ba kamon jong u isngo tho ba ka ban sawan jungi kadon hakakti ka jong utrai bat nado bam pat pensiong nong rem ya ka perthei ublei uladep thong lupa yangi ublei uladep thu lupa ban ting khon yangi amen te hendrei ban poi sha ka jing ting khon ni hak ban sha yo trai ni hak ban IT ala di hau trai do trai nong pa jungi ba ngin long ki khon ki jong u bat ki khon ki jong u ni sngo tho ni yo lot ye ki jing don kam ki jong ni baro namar ki khon kadai kata ka jing yo kenti dai ne am jong ki kme ki pa te ngi ru ni de ka jing yo kenti ya ka e ka ba utrai un ai hangi te henrei haba uble la thu lupa tang ka ba ha sudah uble la thu nado bompat pensiong nong rem ya ka di ka perthai ula thu tang ka ba ha sudah kembaki me ki pa ki don ya kata ka jing thu nam ta ki khon ngan le katangan le kata haba ki don wat ki bom don ki don ka jing ang no tang ba kim yo ban ai ti ki ba don ti ki la plan lupa ba ni i hani ha mau pat bon ki me ki pa ki ba wat ki khon ki dang ki la da pensiona yen namar ba ki don ama ni i hang ne kan no teli ki yang ala da bi ki tang kalau rumpa yo dang i na handai la pensiona yen namar ba le ki don te tu play jong i lei udon lot parok khat ka ti ka jong u tu la thu lupa ban ai ni tang ka ba ha sudahan re shua ban yo e kata ula thu ye kai ula thu ye ni ka ban ta wang kat ba kong ka jingje yani ha u man ba om pat pensiong nong rem ya ka perthei nang bangin yo long ki ba khot amen u play jong i ulong ba khot u khat yani bangin long ki ba khot bangin yo ban tai kita ki jing thu ki jong u paro ki ba ula thu ban kur khui ni namar kata bapin long ki ba khot nga ju hi kai phi barbo bade tang ka tin ka jong ublei hi ka bala ban ben khot ye phi amen namar kata phi haban kuli bahai ka tin ka jong ublei bat bapin le ru ya ka bat ka ba puli bat ka ba phin le kata kan ben khot ye phi bat ong nu bat ki ba klem jing duna haba ong bat ki ba klem jing duna sngo e palat ban perkhat ye kata ba utrai un kur khu yangi tang ladang ngin long kita ki ba klem jing duna te hendrai nga kwa ban ong ye phi haba phi sedang man shakri utrai kamot phi don ni kita ki jing duna te hendrai kat ba phi nang shakri kat ba phi nang yaiwan chegi bible study kat ba phi nang yo e ki jing hikai phi la nang pen khoi phin sapoi ken sha kata ka ba phin om duna shu amen kumba utrai u I certificate you know yo job u ang ba ulong brio ba janai amen te let's say pi ang kata te ka pa e than ni nam la ban long kita ki brio ki ba klem jing duna han re ka tet ka jong blai
kang cukran kai bat Marcos kalanong ka ba sipau ka ka ba arpunyo ipoi wan idang sidep pule mentan sipang yong ba hau breu kata kalong ka bomla Henry hau blay barok kalong ka bala amen te lada hau lada pi perkat hi na ka bor ka jong pi te ka mot piong tate ngala du no nganom laban yo ye kita ki jingkur ku ki ba blay gula plan lupa nadu bampat pensyong nong rem ye ka pertai kamu ngala de ladu lupa namar ngati ka breu ngati ubreu pada tan ke jing duna sudah Henry wanam pet ye ke jing duna ka jong pi ka pi long mentah Henry ya ka tu ka jing duna ka jong pi shu bret hau try pak shu ome try da ka bor ka jong ngamla Henry ma meken min penla te pin sala ha we ka sni amen kat ba pinang syakri pinang la om dei re baro kristan mars long kristan u hap kot ba cha ka bom duna shu kamut katate empat juja menno banong kumta udien so marsen thong de ro la sei so no hi u hap ban ya leng bahado ba unda poi ka por bu un sei so amen ba unda la sei so u hap poi ka por hado bu unda I ban long bam de marsen sei so ru ba la long bam ti ka jing yim jong yi ru ka long kumta tang pada ka bangi IT da ka bangin nom sngo sa rong pat ya ka pop ka phile hi sngo tho ba ka tien ka jong ble ka kran persya ye pi wat nom le persya e kata kelak ka bamut amen wat nom kran sarang wat nom ong aklem duna wat nom ong aklem bakla wat nom ong aklem le wat haba pila le na mala da pilong kumta hin salong tek kum bolong kan usu syong lenget ha ka pop bat tre shu ban kelak ka bamut amen namar kata ngingom long kumta nginya pen bet ya la ka jong ka jing em u pom duna ha ka perthai ni dap tang na ka jing duna han re ha bangi sngo tho bangi la duna ni la bakla ni ha ban pen bet ya la ka jong ka jing em bat kan poi gen kata ka por ka ba utrai wa ingi kata ka jing khoi namar kata ni ha ban khoi ki jing wat ki jing perkhat ki jong ni ni ha ban khoi ka mat ka jong ni ka skor ka jong ni ka ti ka bangi tre ki jak chno ni ya ki mat ni pet ki mobile ni pet chno bat uthli ni kran kumno bat ni hapan long kita gi bapan khoi kita gi bayet nya bhai ala de te phin poi ken shakata ka ba ublai ulak mulupa naddo bampat pensyong nong rem ba pon kur khui ni bawang kumno uang hakmat jong u ha ka jing ie amen hasumon dor pi la da pi ie ye ikon jong pi kwa ban ai lot ye di ikon jong pi la da pi ie palar la da i perlak jong pi ada iki para jong pi la ne ya ka ba e jong pi la ne ka tengah jong pi la da pi e pi kwa ban ai lot te la da utrai ru u yo I pi ba pi kot cha ka jing khot ka jong u ba khot ingi ding long ki ba khoi ki ba lan jing duna hap ding ka jing duna ngi be cha ka persya ka dak bangin nom duna hare taman pen sngo bhayo blai pin long kita ki bala I da utrai bat utrai lei pila de bio I wat ye ka jing im ula IT nam ta ka jong ni pi thrai nam IT kita ki e jing don kam ha ka jing im ka jong pi rom pralai fu ak oi kita upam syam la benot ublai ukhlem benot wat ye la ujong khon bala khamar we ha to un benot ban ai kita ki e ha pi ta ka mot ula dap ban kular ukhlem benot re tang bala da ngim yo dei ba ngim kot chata ni lai long kristan muslim la hikai shi hikai han rai kwa rapat ban lat na katahan rei hau wadon hi kamon lat bet na marka tin ka jong ublay kala kran syai ba hau briu ka bom la han rei hau ublay ka bala na marka tangin ya kun hado bangin dala amen ba chisho ka tin ka jong ublay ka ong kum no ni pet habakuk kala nong ka ba ar ka dukhat ka balai naba kani ka jing I tho pau kalong penban ya ka por balabo bat ka pen kloi she ka bakut bat kan om lam ler ya la ka pen slam ru to ap ya ka na ba kan poi shisha kan om pen tot amen lese kumbangi ong ba ubli uju tho lu pa ki e bro kha ni ba ya ka jingwan jong trai jong i ru la de tho lu pa bat kala urlong bat ya ka jingwan arsin jong uru la ya tho lu pa bat kat sa urlong amen te don ki bentai ki ba yang ni ki khon ki jong u ki chakri ki jong u ki ba u ya tho lu pa ngani tho e pi la da ka dei shisha ka jing pen pau ka ba blai u la ya tho lu pa ka ta ka ban sa wan ba kan sa ja kum ta
kamot kelam pep bat kelam pentut ublay unsa pendak ya kata men ada kadai ke buan no try the example kum yakni ke ministry ladon I thayit kila yu ipau yakni naduk bagi dak de kiri perkai bat ki kena revival kila yu ipau yakni ke ministry ba hani hamopat kadon ke jingdom borok khoi roshish no mopat hanre hangni kadon ke jing shai banan ni kadon ke jing kieng ban kiu shabne ngamen dayam ti tuta te bat kena revival ro ki yu I kata ba kadon ke jingdom hani haposh no mopat te hanre hani kadon ya ke jing tenshan ba kadon ke jing kieng ba ki breu ki kiu nan ni shabne bat hadin kata pat hau arhajar khan nyau kasa wan ken ke ministry hang ni bat ya kata la ya tho lupa damano da I thayit bat da ki kena revival la ya tho lupa bat kala urlong amen ke kepala ya tho lupa la da ka dei hi ke wan no turai kabut kan sa urlong ben tinga kwa ban ong ye pi balada na pedeng jom pi ru pi yo I ke belong mayan te la da ublay upen pau yo pi ya kata kemudian up ya kata ke pot ublay unsa pendak ya kata amen ublay unsa pendak be ya kata kaba ula pen pau dan na pedeng jom pi ngam pen pau kerteng pi la pa osnio ye ngaru ba ngala ya tho lupa ye pi ba pen se yo do breu ba bas ba te up ya kata ngam pen pau kerteng de mono up ya kata ublay unsa pa shisha kumta ko mapila yo I bat onnom pentot ru hisin ba ula ya tho lupa ublay unsa pendak bet ya kata amen kum yang ngaru bangalong panong ai ka jing kejong ublay kum niru ula de tho lupa yang ngana do ar hajar khat lai khat sa khat san khat riu ter bat hado ba ngalala ban ai ka jing kejong ublay bat kalawan kesur bangala je di phaban nong nong sarai bat ngapoy perkhat ban poy shed ban dep ya ka jing pen gentang ru henrai la pendak namar pale la ya thu lupa amen te namar kata la da pidei shisha gitu ke ye shisha yo trau sedang man pedi lupa ke don ketuk kan hang ni ru ki bangala I problem sepenan kam ye pi ngala dep yo I ki don armut langot ki bangala dep ban yo I don ki bangala ya thu don ru ki bang klen ya thu kiba ublay ula pen I lupa banget don kejingat ba ublay unsa pendap bet ya kata amen ublay unsa yo ban pendap ya ke ya ke ke ba ula dep ban kular nama uang kumno to up ya ka naba kan poi shisha kan om pentun amen Tetong ini pet menta ningkong Timothy kalau nom ke ba ar ke dekat ke besar ar dekat besar ubamon ba kibreu baro kinyo latin bat bakin poi shaga jingtep ya ke jing shisha kani ke ke plan blay ke ba blay ula plan lupa bat ublay umon yemi baro bangin poi sya kata ke jing pen em amen mangi mentangi don hang ni nama mencuangi de ngalite jutet kata ka Christmas jutet ka Good Friday ka siutra jutet syawam sang la poi siutra syala runong amen jutet ka siutra shakri ru ublay hanrai lada mentang adon hang ni lada pi mentang pi don hang ni dei ba ublay ula yo I lupa ye pi pinsa don hang ni bat ula mu lupa ye jing pen em ke jong ublay ye pi amen kadi ke jing plan lupa jong ublay nama kendiat kibala long kristan lupa nado kakpo kakme lani nado tang kena hari kiba pun na pedeng jongi hang ni kakum ka jing tek jongi langi la lo hawa ni le ni long kristan dala he te wala kata rudon di balong kristan dang re ruhan re tang kata ka kristan kenam han re ban ong ha kata ka kam ba shishahi nimlong kita ki kristan ki ba shisha te han re la da mentang ni don kumne kade ka ba ublay ula dat mulupa bat ni menta ni long kumne ru dei ka ba ublay ula plan lupa ula dat yo I lupa bangin salong kumne tang ba wat nom perkat ba klapat ye kini kuwei ban perkat bagi tu kibriu ki bala letno na kani ka perthai klepat yo ye ka jingpen em ko jok ublay balai pat hato ublay klem thmui ki bakin yo ye ka jingpen em te kam de kumta kalong kumni kan ba
kidon kibriu kibom tre ban pediang yu try man kidon kibriu kibom tre ngalalak bon dang ongan penduai ki ong apsuam tre re dagi tho khanas pau jisu rukim tre ban pediang dagi duk ki jinjar ki ong la baduk tambayu tau jisu jong khingam tre ban pediang tete namar kata kata kila duk no e ka jingpen im ka jong blai bat ngong ye pi wat pi ru ki badon hang ne lada phim yai ne pila bandu no e kata amen lada phim yai ne wat haba pi don hang ne ru ka mot ba wat kemilanti ba ngala don mentah hang ne kamu ladangan paidin kamu uble ulada plan lupa ban kurkuinga kadi ka jing pas sudah ha ka jing ka jonga uble ulad lupa inga ban yo e ka jing penem de henry pikin mau ne en yo we Moses haba uble ulada pular yo ban ai ka rikanan henry namar ka jing bim ko ngu jongu pat kindiat i jing bitar jongu ke ai ka bala penlong ka ba menhi ka de klem ko ngu uble ko ong kren upat ula suti tu mau siang patang nai tai da u klem yo re ba un poi sha kata kari kanan usyo I tangan pet digi kmak u klem yo ban yo kejar namar kata wat nang perkat ba ble ula plan lupa ya ka future ka jongi bagi yo ba ya ka jing penem ula plan lupa ba ka bahas sudah ka don hakti ka jogu ban ai ngi kabut ni nia pai dia ni nia lekat pemon da ngimon ban puli bible ngin puli la ngimon ngin puli ngimon ban le jing seng ngin le jing seng ngimon Nginam lagi man man poi kloy rupiah hi man man poi slam rupiah hi kabamot kata kabam la long kakjing ka jong blai ka khot man nek ong no bangin poi shado kata ka jing bom duna namar kata to ngi check ya la di ha ai ni duna ngai ngo yu blai ngaduna ha ka jing em ka jong a balai ngam duna ngaduna ha dengan check pan habang ayu I ngahap dem ban pentamai ya di ban gela kabamot bat ngahap an panap nok loy kloy la dengan ban pan ma ru yo ngala kum pen mong kum no ngi hap an nong kum tar ma balai ni dan dai tang kibriu ni duna de henry ni hap ban pan bor pan no blai bangin kelak pemut la da pi don yu men sim jong ka jing bitar nga ong ye pi berat no itu ka jing bitar pi don ka men sim bishni berat no jing bishni pi don ka men sim bamla ban ma no pi don ka men sim jai to ban puli ka jing ka jong blai berat no pi don men sim thot chen berat no ba pin poi sha kata ka jing bom duna namar ba wat nam motor ba ublai ulat mu lupa ini na do bom bat pen chong nong rem ye ka perthai ulat mu ban ai ka jing em yengi kamot bangila shuyo ba ye kata ka jing em ulat mu ban kurku yengi kamot bangila shuyo ba ye kata ka jing kurku lada ka long kum tate balai babon ki ba jinja ki ba kortet teng teng ki don ki bri ki kya halor ka spa ro henre om dan jing so dan ka spa ka phau henre don ki jing pang ki ba ban ba mi ka jing bam lang ban bam hak bam kham palat yo bodok hak bam tang tu ata terkhong namar bam long ka ban bam namar kata pihak ban sngo tho ya kata bawat nam phai din lada menno ni long kita gi bam pat itho yu try bat menta ni don hang ni ban shakri yu try pi don ha yeng ka jong try ban shakri yu try pi don ha yeng la jong pi shakri yu try ai bakan yai ne kata ka jing shakri ka jong pi bat ta ba pi yai ne kamut pin yo kan ni kita jing pular ki bau blai ulang pular ya pi man ani pen menta yo anes kan riu lai pular ngala krani ki ru happy ba pin yo ka jing sop hanga uji suang no ngala kren ya ki ru happy ba pin yo ka jing sop hanga uji su ula da bia tho lupa ya ka ban sawan jong kita ki kon kristang lada pi menta pi long hau jisu pin yo ya ka jing sop amen nama amdan banu balaban thi ya ka jing sop hanrai de tang utrai jungi ubalaban ai kata ka jing sop uang kuno uang ha kata ka perthai pin yo ka jing jinjar ngap ha dan ki bas ngau tho baklai ka ni ka ya ka di ka jing mot yo dang em ha perthai ni ha bani jinjar hanrai utrai uang kuno ngala kren ni ki happy ba pin yo ka jing sop hanga kamut ba ha ujisu pin yo ka jing sop ha ka perthai pin yo ka jing jinjar
te ka ba kinja perthai ka de kata ka ba ong mangai phi la da phi tak da ka jing bitar hato phi nam jinjar ka man sim hapor phi bitar phi sno jinjar na ngale ting ting ha ba ngayu I la de ba bitar ngayu I la de ba lak suai ngayu I de ha ka por ba bitar nem ka kla ka de ka dur jonga ko ba dom ba na em to ngayu I ba ngam don shu I ka dur ka ba riu blai ngayu I ha jing pen pau blai pen I ngadang pet mo pai ngala I la de pen ban to ngala lak suai ba bitar tengok plan melong raban bitar na mar hisim bitar na sa jinjar na mukhsu jinjar ha udon po dujok takada uswa penjinjar ini usawan ke pencoy yang iru banyak jinjar lang be hakapor bangala bitar e gwe gbreu baka shim ya ka pisa jo ngabat kam pen phashu ka shu thap e ngak oksibat ngan sa ai no ngala tak da ke jing bitar hanrei ngala kos niu men me banga pet ke mobai ngai I la de bangala kolak ko bat ngasitip ban bitar apa jinjar ya maka jinjar hiru ka mesin nomor kata pidon yang mesin jong jing bitar pihak pan pen ria pidon mesin jong jing bisni hiru pihak pan pen ria nomor de mesin jong jing aiksut mesin jong jing bisni bat kum ta ter pihak pan prat ya kani ka berkenja perthai kanu ka bang no ko ong ka perthai pinyo ka jinjar hari wong kuno hari tulang slur pi ngala job ya kata ka perthai hakno kerukom tulang slur pi ngala job yang ka perthai pikir mau jisuru la syak pensyai hari jisu la job ni em hakapor ba jisu usya jing it kalau wan ke jing pensyai jisu la job te piu hapawan itu mensin bitar pi de ya kun kumba jisu ya kun daga tin ke jong u blai bat ula job bat nara pila job kamu pindon bet hau jisu kamu pinyo ka jing sok pinom jinjar man kam dei rekni ke dekhot ke ba ong ba ni dang em ha perthai ni long stan ru ni jinjar em na mare ka jing tunjuk ka ba ngaju ong ye pi barabor ka to kam dei ka jing jinjar ka jing tunjuk ka de ka test ka ba ni de ban job na ko ke por shi ko ke por namar ba balai ba ublei ubo ya usok adong ha ka per edan balai baki beriu ang balai ublai ubo balai ban e lak ebe kumto kamot kin ya imsok ki beriu hanre lada shubo be kumto ya kata unjukhat ke jingim ke de bahap ban ya le ban ki amen habadan ke jingim kamu ni hab ban ya kunte te lada undan yang ngim dan kam ban ya kun kata kamot de tang ki bayak ki bamla ban ya kun kini ki ma ki de kini ki mla ban ya kun then hanre habadan ke jingim ni hab ban ya kun te ublei ai hangi ya ka man ka balai loy amen ublei ai hangi ya ka man ka balai loy namar ka tawan nam shimbak la bangi dang im ha perthai ni hap ban ya jinja hare om dei ban ya jinja namar ha ba ka wan ka jing e ka ublei ai pori ni bangi ya kun ban ni long pat ki nong job amen namar ka de ka jing im ka mot ka jing im ka bangi hap ban ya le tang bangi hap ban job ban bangi job his ngok men kare da susuk bet kamu kata kam dei ka jing im tak ni kejing nam baki bayak hi kim juyale kila syukur pe kum dom dan mining hi om dan jing sai so hi kamu mlei ete kamu kajing im ayu kata ka bak lam le ek kamu ha kajing im hi hak ban le ka ai namar kata utrai u ong to long slur pi ngang la job ya ka perthai pi hak ban job lot ya ki boi thap jong setan par khoi ki buan man pensyoi setan wan pensyoi la da pilanget oh ngan sa yo ka jing khia namar ngadan ka jing pang setan wang ka to ka jing pang ka pham khia sure kamot kawan tum kata pi hak ban ya kun ni kata pi dong ka breu ka bedok ka badak ram nap syak lase pi perkaro ngate mla sure ban siu kene pi hak ban ya kun bet da pin lat bet da pi IT lut ya di ho utrai jungi utrai uba le di kamba amen yo to ko ya ka to ka riu kun thai ula ban le ka kamba tang kin ya I niam amen ba upurau ula ban le ya ka to ka kamba te balai unum le ka kamba ha ka jing em ka jongi bat ka tu ka weiru riu kan thai don bon ba ha ba ka jin ka jong le te namar ka ta pi hapan job yaki ya paro khoi la dai ka jing e ne ya la dai ka jing pen shoi ne pi hapan job te ka mot pi long ken kita ki ba sok hanre la pi le ka pop ken chu jinjar ha shu modur pi la pi chu nak tang man bishni ki brio ha to ka man sim jong pi kan sok pen jinjar hanre ha pa phim chu nang man bishni ki we ka long sok ba jai amen te namar kata ha pa dei ki jing tunjuk ki babon jai te lada pilong kita kibala job no
kumba ujisu ula job te pinsuk namar kata to long slur ujisu ula job piru pin job banam ong ni dang im hakari ka perthai himla ni dang im hakari ka perthai himla ban e ka ding himla ban e ka ding himla ban e ka kwai himla ban e ka khai ni himla ban e ka biri ka kiat banam ong kumta hak kerteng ka jong trai pinla mane la dep ong kapam la bat upriu hare bat uplay baro kalong kabala namar kata ka penslor ya pi utrai jong ula job hakapor ba usut tang uban ban penshoy u jisu ningkong u penshoy ke u penshoy na kan ta do amen jing than ka do te ki ba bon la pen len ban bam mi ki jing bam ki ba sniu ka than ke tu ki jing bam ki ba sniu han re utrai jong ni ula job piru pin job pe hak kerten ka jong utrai namar dan bon ki brio ki ba persyang da ka bor ka jong ki kenam lat da le le em han re persyang se dah kerteng ke jong prai dah pimla pin salak be ha kerteng jong prai mentah pin padla ha wis ni pin salak be de men prai jungi ula de job piu pin se job tadi pe mentar rom kat wei arpu kenda rom kat wei arpu kenda namar kita ki jing ai bat kita ki jing khat ublei ki long ki baklan ke jing kala ka bamut ublei ula de plan lupa nado badang long nado bompat pensyong dong reme ka perthai ba un ai ga jing ai ga jing pen em ye ki brio bat u khlam ba beru hab ong khlam kala kamut u khlam ba be amen te namar ba ublei u khlam ba be u ai ga ka jing ai te wat nam shim kabu pat ye kata amen namar don ru ki ba shim kabu ba ublei ublei bai tengi le pop menta mensi ngin sei kala pamut no la shibit dami namar ublei jungi ude ba kala pamut ba sngu bishniru ba un pen em yang ni wat hawangi long ki nong pop te wat nom shim ba klai kata namar lada pidang yo ya kala pen kala pamut te ka baha te yo ba don kumbalong ki brio ki ba le pop knang Ratip baka tu kadika pop ngan le be mentan sakala pamut shibit te hanai da accident tang ben kala pamut ru yo shu shei kata kaba utrai un yo man pen im ye piu nam yo amen namar kata dak kaba perkat knang hi wat jule pop dak kaba kendet kensan ye kata jinglong brio nyimla biang ya kata ublei uma yangi hanrai lada ni le knak ru ublei wai ka chan singi bon sinu ai la hi ban kala ka mon da yai le she le kan poi ka por ba ka jinya ka jongi ka chulong bai kendet kensan tang ban kala ka bumur rungi nam yo shu amen namar kata wat nom shim sting ya ka ba ublei ula ai ga ni ga jing ai ba ku klam kala ka mon ka mo kwa me ta ai ga ni ga jing ai ban pen em yo breu kata ka ni ka do ka jong ublei ba ublei kwa ba ka wai ka men sim kan jot no ten re wat nom shim bak lai ka ne la da ublei ula kran ye pi ka no ka benta wat nam ongan le shwa ngan sa kala ka bumut pa shbe na dan bon ha ki ongan pendap shwa ba ye ka to pop dala da pendap ye ka to ngan sa kala ka bumut kata ka de ka ba ublei u ijli hado kata man ten ta ni pen ka ba kut menta job kala nong ka ba arpulai de khat ba khat saw Naba upendap ye kita. Naba upendap yang kata yang kaba ulabu hanga. Bat hau kidon bon ki ki bakum kita. Amen. Ublei ula de polu pai ke nak benta ke jopi. Amen. Ublei ula de polu pai ke nak benta ke jopi bat un pendap. Sampai tu kenai pi ngatingas ngotanat hari ke jingit kanan kut hang ni. Tengam tip pias ngotan na ya tabanga tengas ngotan na hai ga ni kana udon we no yo thurupa de bat ngalai kendo pon tum kini ki jat no yo thurupa ki ba haba ki duwai maki ki shayo I lupa bat ka ju orlong hiru ki don pon ki breu ki la orlong ye ke ba ki yo thurupa te ngala kendo pon tum kini ki breu te tau breu ru de no yo thurupa tau breu te ki wan ki breu kum to ban pha duwai ke wan te ki breu ban pha duwai te tang sin duai kum to la yo I ben
layu thu lupa te kan sejak kumta haka future jam pi kan selong kumta te kumta kiwan ki brio nak wei kasni shak wei kasni hayeng jong tau brio te kumba menta ki don kumto ki brio kiwan kendu inga ban pha duai kiwan kumto kan te udot padu kun badang red dang riu snem kumto riu snem la ne hiu snem te tau kun andala let kita ki brio utau kun pak wong kumne wong pa man ya ki brio pia thu lupa bet ya ka jingem ka jong ki ka ban sawan to ya thu lupa na ka banda jong ngaru wong tau kun te wong ke mele kia no shieng me padai ka por ban kwa ai de ki ai ba khoi ke le kia na shijing kia ma inga ke le kia na shijing kia kam padai ka por ya me ban prakhat i de ki ai ba khoi te ni ko ru la le kia no kla won nia shu han re ula prakhat chu ngan duai na ka banda kun jonga ke ai ka ban sawan kun jonga ba hakata ka por ula yo i bo kun jong hata por dang khai tai kun kan thai dang khai tai kun kan thai haka yeng ka ba dok pa ani marsin peda tau kan dong kon kunta kun jonga kat ne ka jing ros pa ulai kan do ba ka preu ka ba dok pa la kha ka long ye ka ye ru da yeng plang ani wang wan pen ka la ba ye ka ne ka jing tu pa ngan nam pen ulong ta le ru em te hata por ul mi ken man let chaka ta ka jaka bala khai tai kun kan thai haka ta long yeng ka ba dok ba bon hai ki kun kha sai pau tok pau dang shong ha bar dau dang yam dang kuslai te ong upat wan tu ong phidi manu te wan da ka liu brio spa to mo to no itu lupa te uang ngatip blot mem don ka men kali jing nga ngatip blot te namar ka jing dok ka jing kurdok ka jome ano ingai ni kon jome ngan ring pen he pen san manga ngan sabo school manga te mamete dang kini ki kon ki bala don lupa ro mela sun jinjar ban ritu tau las ngok ka ron poi ha ka yeng brio spa te ka kan sok ka jing im kon jing awai ken te dala ala pen sok de te jan sok bali te klong te u ang mapha ang maprasa junga ulet na taka kali am poi hata ta wei ko wa poi ta wei ko wa brat in dai klong hata wa to la let no hata ko por pat udon wei brio u ba shong hata ha por rot wa dan ka ye yoi dai klong shim kan u ri u sumar kan hat to banda samla kata kata ka kena samla ba brio ha hati ru kun jong ta pat u brio pa let brat u let poi let be amra chita te u sngo sliang ong kan da u sngo sliang ong tu ong ulet ni ong tip dan briu ni am hani yeng tu ulet khdoi ka ta ka yeng le khdoi ka ta yeng ka mi ka ni ka phei ba briu ong nga ban yo te ong hoi ba le la te ka ai ka ngi ta ko te tang tau bari u la klak no ta mo la yo ka story par kha cha phang jong ka te ka shong be hata harut wa te hadin ta pat tu briu ngan sele ba ka ni ka to briu sa hi sien na ka ni ka briu khau shnu ru ba he ha te hadin ta pat ulan le la man pala ta kan thai u khlam ye thoi to pa u la ye tho ka briu la ye tho la le pen i sha yeng chau to pa la kan de te ka liu e pa no ha ta hadin ka le tho ka ta snam man chwa don ba brat inga la sok da ka jambeli ani u de pa ka ni ka briu ka to ka briu apa ngal de yu lupa ban sai kedua kunjungan ngonom ai li mentar ngan punya pet bet te berngam kan ya kan yang te pada banyak pet da pami pet nang penjap pada banyak pet no na kunjungan pamla bani poi kunjungan pa ka ber bedok no pala wan poi ha po ka yeng ka jonga te uang pada ban pet no kunjungan la da pam pet ka ngan sa penjap ya pa te kan ni pok em mat penjap nang pet no te hadin tapat ula la poi ha ta ka jaga ka bagi te kula ya kata ka sapi ka jong ula sei ta ka sapi ka cho ba ba ula sei uang kan ni ka sapi nga brat na ka brat ta ha po kata ka wa rum de ken wa ka brat ke wa ka he u brat uang la da pha yo ya kan ni ka sapi te phala ban pau ha ma jong khon jong a ha da pham yo ya kan ni ka sapi ka mut da le em pham la ban pau ha khmat khon jong a te kata ka briu da ka jing si ka let no ma uru let no te ka let poi ha ko ke snong ka let kurdo e kata ka yeng te ko ai kam yeng nga nang ma ban chat jing chat te ka briu ngo ai nga ma don kam nong chat jing chat te ka la chat jing chat ha ta te la ong to briu la sha kin suan ki parlok ki jonga ha ka ni ka yeng ka jonga kan pen chat ki jing bam te ka la pen chat jing bam te to briu pat mula phawan lam te ki dok kha na kawan lam kita gidok kha kom tu kawan ra hybrid kum tu bom de la bala ot kum gidok kha wan ra him tu si kum gidok kha na kawan ra kita gijing pam te kala shet kita gijing pam hadi ga yos ngo ba kasawa kali te yos ngo ka pek na po ka ki are ka thau nga bulok nga ani kum do man tan let bani kum do haba uni uk thau nga ulong pat nam pen idur mat lam da phala yo ya ka tuka
sapi deh hamar kata pol ala dak shet on kising shet re ta kata kham pa dak shet hapur ba ko odi ta kata kha yo ngoi dei ta sapi deh kayo kan ta sapi na ta do kha ati ka kamen pa la ya pam ta kising ba ni kising bang kata kising pam se la ong ta ni me yo nong shet na kata kising bang oh ka ko ka pre ko ba start ha man shet da lawan pen i kata ka pre kom na hanuan pen i do kman hu ne ka pen i ta ka sapi am hang tau pela ka muat de kai ka jing kai ka bang ban ong i pi te kalong bala da u le u la plan nan kur khu i pi nong ai suit ayu bala ban tai pi namar kata pi ya song dukan marjan wa ju bi shini pi de ma kana ka jo ka jing de bala u le u la bo ya pi ban kur khu wat nong kwi lan ti mano bala ban kri u ne u la persyang kat bala hadu bu tau khun wa ani pa nga ngole ra yang jing long jo pi pi oi nga ba ka lok changa kala yak kala hak sapa Henry kung kata ka jinglong jong pi dengan ong ye pi ba ya ka ke bau blek ula de plan na ka ka jong pi la da wan sedau ru u bakwa ban kala ya kata ka bau blek ula bo onam na dal le ru amen ji sin hi ba pi le hi ya ka ba onam la ba ba pi le ya ka ba snio ba wadam kpi lan ti nyo ka ba amen pi la le ya ka ba snio pen le pa tu nong knya ra pelang ra sia man kur khu ya nga pen salong ka jing pin amen Pim nan kan merak pelang meras ya tehen rai tang man syakri bayu play ka ke bobli la bu happy la da pi hi pi la syakri ba hayu trai ya ka ke bobli la da munam ta jopi menu bala ban kni onam tan ra menu ru bala ban kni namar kata pi shet don to ya shong marjan ba ki brio bishni oh ta lai ksut yang ta la long ta kata ka bishni yang kata na do kan shong do kan to ngam la di sho to di ka do no jong pi ba bi bishni ta kada pi sa jinja han re wat nam bishni se ya ka ke bobli la bha nam ta jopi mano bala ban kala na marika future jong pi paro khoi ka don ha ka ti jong play te la da ya ka ban sawan jong pi ka don ha ka ti ka jong play na kwa ban ang ye pi shuem pe ban pun sngo hai o play tang ka ba ha kin ha ka jing em ka jong pi amen to play yo ban kur khu ya ka tin bala yo ban kren shipi te to ni ai mo em tin ka jong play ai mo em play pa jong ba ding na mar ka tin ka jong me ka na kren shani gen ko pa